Kabenta na kaktiin ka jong ublay. Kabangan niya sulok. Hapadeng jongi hakani ka siteng jong kani kasngi. Kaday naga gospel ka jong umarkas. Kalanong gabasan. Bat katu kadakot kaba arpusan. Hadu kadakot kabalay pusaw. Ngan puli katu kani kidakot. Bat yagi benta kabadangsa. Kakarpat yapi bapinsing ubahaban ya puli yaki. Markas kalanong gabasan kadakot kaba arpusan. Kakentay ru kaway kabadon kajingpang mi snam lakat arsnem. Bat kabalasya sitom bun ki ay ru na kibun kinong pengkhiya. Bat kabalala penlut barok kat badon ki jongkati. Kendiat ru kam shim lakot. Henry kalanang pang penban. Haba kaloyok sngau syapang ujisu. Kalawan hapdeng uta upat ba na syadin. Bat kalakta yaki jankop jongu. Nganyat syukatukadukot kabalay po ujisu kumni ru. Haba ulatip halali bakatakabor kalami no. Haba ulapai hapdeng uta upat ba ulaong. Bakta yaki jan jonga. Kisenran jong uti kilaong hau meyu ya upat ba ubakentur ya meong ru kta manu yanga. Ti ulah kami barok saudang ban ya kata kabalale ya kani. Henry kata kabriu da kabashepting bat kenyu. Bat da kabasngautu ya ka balale haka. Kalawan bandem ngong hakmat jongu. Bat kalaya thu hu ya kabashisha barok. Uti ulaong haka. Kokun ka jingat jong pa kala pengkya ya pa. Tu kelej haka basuk. Bat tolong kabalakya ba na kajingpang jong pa. Tung ini pendem ha kajing duai. Atu kren bajam nut jisu. Kiktin jong melong umso. Kibala penmi kajing suk kabadap dajor baro. Kren atra ingin syashkor. Melong ublayhi. Amen. Ublay unkurku nagabasyashkor ikaktin kajong u. Ngimtip kay kakerteng jongka, ngimtip ru nang no kasnong ka jongka. Syem layatho ay ru syapang kalongying kalongsem ka jongka. Henry tangkaway kabangitip syapang kani gabriu. Bat kata kalong bakadon ya ka jingpang mi snam. Kay kani ka jingpang mi snam. Kani kajingpang kalaban long leksi kadai kajingpang kababunhi kidai kikentay kibayok ya kani kajingpang mi Islam. Bat ke leksi ngilaban ong bakadon ru kajing sitom kajong ka leksi ha kapelakun kajong ka. Leni kalaban long nakadaw kajing urpat jong kitit snam kibadon hapok kamet kajong kani kabriu kabakaktin kajong ublay kayathu yangi haga gospel kajong Marcos. Kalau nang kabasan kedekot kaba arpusan hadu kabalay pusaw. Henry tangkaway kabangi ngi ya kajing sisya. Baka ni kabriu kala syasitom hadu kat ar teli kisnem. Kiparolok kibasngap ya kani ka kubor. Bandadai ha kani ka juk ka jungi leksi kabala biang kikor kibor. Ngilaban ong baka ni ka kentay leksi ka don ya kajing pang cancer leni kajing pang bampong. Bat tang kata ngisyam ru ha ka Bible baka ni kabriu kawat ya kajing yarap nakibabun kinong yarap Henry ka ktin ka jong ublay kayo thu yangi ba kata kajing pang mi Islam kalanang ban penban ya ka ha kajing ka jong ka. Kiparolok kibasngap ya ka di ka kubor ngakwa ban wanra ya ka way kajing long kajing man jong ka lang ka salang kaniam kerukom ha ka tukapor. Pi nalor bakadon kajing iben persyak ye ki kentay ha ko kapor. Tang kata ki an kilong ki perking bah ye ki kentay nadu kaniam hadu ke lang ka salang. Bat ngila ban ong badai na gani ka daw leksi bakani ka kentay ka badon ye gani ka jingpang ka syem sitom hadu kata-kata namar ka jingim ka jongka. Kaim ha kabakum kata kajuk pat kum kata kajinglong jong kapor.
Ki don bun ki jing batai ha ka bayadei bat kumnu ban yo ya ka jing penkhia. Ha ka bayadei bat kan ni ka jing pang mi Islam. Ka wei ni ki kot jong ki jiu ka bangitep kum ka Talmud. Nalor baka ai ya ki jingyarap na ka mataki briu kumno ban yada ni kumno ban ai ka jingyarap ya ki briu ke badon ya ka ni ka jingpang ki dawai ki deshin ki tonic bat kum ta terter ka donru sakawai ka jinget ka balatho ha ka ni ka kot jong ki jiu bat kata ko ong kum ni ba kanu ka briu ko badon ya ka ni ka jingpang kala ban le kum ni ka ong kum ni kata ka jinget ban ra ya kadapay jong kapeleng jong kisim ostrich. Ya kapala kabalasuk kerpang daki jain linen hakapor leyor bat nangta bansuk pat dakapala daka jain koton hakapor telang. Bat ra ya kata. Bat lala ban ra kumta ong kani ka kitab jong kiju kala pan penkhia ya kani ka jingpang mi Islam ka badon. Padam tang kata. Haka ni ka kot syuk la ong kum ni. Balada ngiyi. Ya ukau ubami haka jaka balet syabar ka kadali ka kada kantai. Ladengi i ya uta ujat kau ubami haka jinglet jaka let syabar jong ka kadali ka kada kantai. Ngin sim yakini in khat yaki takikau bat thap yaki haka pela ka balasu da ka janlinan haka porlior bat kumjuru haka pela ka balasu da ka jan koton haka por telang bat la dengila ban le kumta ong kani ka kot kani kala ban wanra ya ka jing penkhia ha ka jing em ka jong kibriu le si kani ka kantai kala le lut ya kita barok kala persyang bat kala ra ye kata lesi kata kadapay ka ba yo na ka peleng jong kisim ostrich bat kala yo lesi yo tau kau kala le wat yo tau kau bat kala thep kumbala batai ha ka kot Talmud henry ka ni ka kantai kam syam la yo ya ka jing pengkhia bat ka Bible ga ya thu yangi ba kala nangpang penban ha ka jing em ka jong ka ki perlok ki bas ngap ya ka ni ka kubor kajing sengau syarkai jong kan di kajing pang kam dei tang kata mdei tang ba kumbang ong mene bakadon kajing syai ben ya kanu ko briu ko badon ya kan di kajing pang bat kum ta ter henry kajing sengau syarkai ka jong ka dei haki hukum ki balatho do Moses haka kitab Leviticus ka nang ga bakat san ka khot ga ba arpusan hadu ka ba arpunyo ka ktien ka jong blai ka ong kum ni bakanu ko briu ko badon ya kajing pang mi Islam kalong ka briu ka bom kuj. Ka jing thia ka baka thia. Ka jaka syong ka baka syong. Kataru kalong ka bom kuj. Ki parbanget. Kata ka day ka jinglong. Ka ay ka baka hukum. Ka batay syapang ki briu. Ki badon. Ya ka ni ka jingpang. Bat marway nga perkat balay. Baka ka an hadu kata-kata. Ka jingtok ka jong Moses. Pi ka senam. Kasnam kalong ka bakordor bat ngitip ya kani bakasnam ko wanra ya kala air oxygen lanai kata kala air ka bakut haga jing ka wanra haga met ka jongi kibriu bat dei kani kasnam ka bakenjat ya ki jaklia bat kumju rui ki jabok ki jaban na ka met ka jonga ka jong pi kibriu kata ka dei ka bor jong kasnam Henry kumju le dingin pulih ke kitab Leviticus kalau nang ka bakat nyau ka bakat wei ka ongkum ni naba ka jingim jong ka do ka don ha kata kasnam ka bamut baka jingim ka jonga ka jong pi ka don ha kasnam ka jonga ka jong pi bat kumju ru ke kitab Genesis kalau nang ka bakandai ka khot ka basan ka ongkum ni baka snam ka dei ka jingim kasnam ka dei ka jingim Bat hake kitab ka jong Ezekiel kalau nang ka bakan riu ka dekat ka ban riu. Haka tu ka Parsi ka ba ublay Ukren ya kani ka jat ban riu. Haka tu ka dekat ka ba haka nang ka bakan riu ka dekat ka ban riu ka kitab ka jong Ezekiel ka ongkum ni. Lada palong senda kasnam tu panim. Ka bamut bakat banginang don ya kasnam. Ka jingim ka jongi kadang don hangi kum kibriu. Kiperlok kibasngap ya kani ka kubor. Habangi don ya ka bekum kani ka jingpang ngi snyu thu ya ka jinglong ka jingman jong kani ka briu.
nalor basyak nyuben lapa bakadei ka kentai. Om tangkata don saka jingpang mi snam kabalak hen lupa bakadei ka briu ko bemkut. Hake im lang ka salang bat wat hadu haka niamru. Bat kumju ru la ong kumni. Ba om ju syak yaka. Yaki bri ka badon yaka ni ka jingpang. Ban kiu syaka temple wat hadu ban sa haki shnong kitau. Kata kadai ka jinglong bat kani ka briu. Lek si kala syak lut ye kita. Ki jing haka jing im ka jongka. Ki perlok. Ki biok snow ya kani ke kubur ha kani ke por. Ngidon ya ke jingpang mi snam. Ngam damut ban keren syapang ke jingpang ke badon ha kamet ke jungi em. Ngamut ya kata. Henry leksi ke don ke jingpang mi snam ha ke jing em ke jonga ke jong pi marway. Ki jing ya le ha ke jing em ke jongi. Ke bengia kun ke bengia saj ha ke jing em ke jongi kum ki priu ke jingpang ke baumdon bala bani i ke perthai kam la bani i Henry tang mangi ki badon ya kata ke jingpang ki basngo ya ke jing ke bengi haban ya ke jingpang ka don ha ki yin ki sem ke jongi ke jing ya le ki kimi ki kpa pat ki kun ngi ha ke ni ki sngi pe ki dangjur ka don ke jingpang mi snam ha ki yin ki sem kadon kajingpang mi snam ha ke ingam imlang ka salang ka bengi don menta ngi puli ya kita hakikot kubur ngi pej ye kita ha ki social media ki bengi don menta kani kajuk kajingpang kapur syaduk ka sencar ka khadar bat ha ki liang baro jong ka jingim ka jongi kum ki priu ngi don ya kani kajingpang mi snam ka ai ka bangasyo tenat ban puli syapang kani ka priu kadai Henry enda ha bakalayo ngau syapang ujisu. Enda ha bakalayo ngau syapang ujisu ong kaktien ka jong ublay. Kalawan hapdeng uta upajba nasyadin bat kalakta ya ujisu. Ki para banget kani ka kerteng jisu kalong kum ka phliading kabatang ha ka donut ka jong ka ni ka briu lesi ha pedeng jong ka jingdo jing kermen ka jong ka ha pedeng ka jing khuslai ka jong ka jing im ha pedeng ka jing sya iben ha ka im lang ka salang ha ka niam ha pedeng ka jing sya iben wat ha ki bahaying ke bahasem ka yok sngo ya ka kerteng ka jong ujisu ka bawan ban ai jing kermen ya ka bat ka ong ka ktin ka jong ublai ka ong ba kalawan nasyadin jong upat ba bat kala kta ya ki jan ki jong ujisu. Kai kani ka jan ka bakani ka briu ka kwaban kata. Puli bat ngan ke kitab jingkhen ka lanong ka bakat san ka khot ka balai pu pra bat ka tu ka khot ka balai pu kundai. Pin syem hang tu. Ba ublay uhukum ya ki kun Israel bakidai pantap ya kani ka jan. Pi kiju kamtam kishenrang. Kiju tap bat kikup ya kani kajan bat hakani kajan kidon sauteli ke jingjarwat habarok sauliang kirmiang jong kajan ke jongki. Bat kadon katukat ni laiteli ki mat ke ei ka ba kani kajan kup kapen i kapen engkong. Kani kajan kup kapen i ba kani kajan habangi kup ya kani kajan kapen i ba kinu kon Israel ke bakup ia kani kajan ke pen i ba ki pen ko ngo ia lade ha ka hukum ka jong ublai kata ka de ka benengkong ki pen ko ngo ia lade ha ka hukum ka jong ublai ka ba arpat ki pen kan mau ia lade ba ki dai ka kenja ka balajit ka jong ublai kata ka de ka ba ar bat ka balai uno ujiu ubakup ya kani kajan upen i alade ba udai ujiu ubashisha. Kini gi laiteli kabanengkong upen ko angu alade haki hukum ke jong ublay upen pau syaga perthai ba udai ukenja ubalajit ujong ublay bat upen i alade ba udai ujiu ubashisha. Dai yakani kajan ken bakani kakenthai kakta. Ngasyo tanat ba marsen tip
bau jisu unyai lenti langba kataka snong ka bakani ka kentai ka don. Kani ka kentai kaladon lepa hadin jong u jisu. Bat ka ka bangas ngau tanat kadai ba marsen kta ia kani ka jan ka jong u jisu. Kumta hi ong ka ketin ka jong u blai. Ba kataka jingken roy jong ka snam kala sedang panrangat. La ban ong baka miracle halor ka miracle ka bor jong ka jing penkia halor ka jing penkia nang nungin yo sngo ko bokum kata marsen tip bo ujisu unwan kani kala don hadin jongu bat marsen don hadin jongu kala kta ya gijan ya jongu bat kumtahi kani kala yo mat ya ka jing penkia kai ka bajia and ha bakani ka briu ka kta ya gijan ki jong ujisu utip haladi bakat kabor kalami no na bat habo ula pai ha pedeng jong utau pat ba ula keli ya kani ka jengkeli bakta yanga manu leksi ngan bu manu bakta yanga bat kani kadai ka juk ka jengkeli ka banga keli balai tang ha bakani ka briu ka kta yo ujisu ba ujisu usngu thu bakami ka bor ka jong kata kadi ka jingkeli ngadon lai teli kimat banbu ha pedeng jungi ha kani ka por ka banding kong pi ha bangi puli ha ka ketin ka jong ublai ngisem ba bunsin ha ba ujisu ukta bat open kia ye ke briu dei hadin ba ujisu ulapen kia ye ki baki sedang ban nget hakabor leni ban ngej hau jisu Henry ka day ka ni ka sin ka baningkong ka banga syam ha ka ketin ka jong ublay baka ni ka briu ka baton ni ka ni ka jingpang kala ngej lapa haswa baka kta yo jisu ka don lapa ka jingej bahaswa bangan kta yo jisu kala tip lupa bakan sayo ya ka jingpan kia ki para bangej ki bayok sengau ya ka ni ka kubor hatong ngidon ne em ke ya ka bakum kata ka jajing ha ga jing em ka jongi bahaswa bengi kta yo jisu ngila don lupa ya ga jinget ba ublay un sa penkia yangi bat bun sin ngi ab ba ublay un kta yangi lek sing ngidon nangi ki badon ye ga jing pang don lagi lek sing ki badon ye ga jing kuslai ya ga jing em ngi ab yo ublay ba un kta yangi henry ke ni ka kentai te em kam shim la ab yo ublay bo un kta ya ka Henry kala shim ya ka sen jam badai manga ka badengkong pan kta ayo u badai na ka di ka daw leksi habakan dik ka priu ka kta ayo jisu usngau baka bor kami na ka jing em ka jong u namar balay baka jinget ka jong ka haswa bakan kta kala don lepa ka jinget bakan sakya kabaar bon sin day habangi puli hakaketin ka jong ublay naduk ka testament ka kabarim haduk ka testament ka batamay ngisham ba bon sin day ublay u bajukta yikibriu haba ublay ukta ngikon ma bo prophet Jeremiah ubriu u ba menang ban keren ulanang ban keren bat habangi hakaketin ka jong ublay nang ta habangi puli syapang yaki kamba ki jong ujisu ngisem ya kata badai ujisu ubakta yaki briu Henry kala ja ha ke history ka sen ka banengkong he ke history bangin yo ba ubriu leni ka briu ki kta yo ublay bat ngisem ya kata ka jing shisha bakani kadai ka sen ka banengkong dakani ka kantai kabadon ya kan jingpang baka kata yo blay but day na kan daw let's say bahaba kan ka kantai ka kata yo jisu usngau baka bor kami na o ki para mga ngi kata ane em yo blay ya ka jing em ka jungi ko mga ong mane bun sin ngi up yo blay bun kata yangi nga ka don ya kan ka jing ya thu kana ka ban ya thu ha pedeng jong pi bahausnem arajan riu hakapor ka bagadang jor ka revival ngakan mau bakawan ka way ka long kami hayeng bat ko ong yang pastor singaw bahasi ban bu ha gajing duai ya ka kun ka jonga bat kani ka kun jong kani ka long kami ka dei ka ba im ka jing im ka ba im ha ka jing di ya ki drugs bat ki way pat ki jing di ki jong kani ka perthai bat ngakan mau bang ong ya ka
balada ublay sengap ya ka jing duai jong ka kami ka baka pibut sengap ya ka jing duai ka jonga ubriu manabar bat kani ka long kami akan mau bahadin bakalawan syaying hadin ko masaus nem sans nem kawan bat ko ong pite pastor begitu ki kentin ka jong pi ka ba pi ong kumtu nga ong uba kumnu uni pastor uban ong yang ha ka jakabun ong tongan duai ong penban lada ublay sengap ya ka jing duai ka jonga kum ka kami sengap yang upriu namar bat ko ong yang Henry kitu ki kentin ge ba pi ong ki long penban kum ka challenge ya ka jing em ka jonga bat ong ka ni ka long kami ngalarai kot ha ka jing em ka jonga bangan bu ha ka jing duai na ka mata ka ni ka khun ka jonga bat kila nang ya ki por ki sengi bat ka yathu yang ya ka jing duai ka jong kani ka jing ya sat ka jong ka bat ublay bat ka yathu yang bat ko ong ki don ki por teng pi pastor ba anda ha bagi ulok bat ki khun bat ki siu ka lathia ngas dang ban tem ha ka jing duai bat nga ong yang ba ka sengkli ka jonga kamju rengkiang ban tem ha ka jing duai ban duai na ka mata ka khun bat ko ong gidon ki por ki bagi siu jonga ki kersiu bat ki yang ki ong me siu bhaki no si kala dei ka por yang i ban le school kaja kampat i bat ko ong ki don ki por ki banga dem bantu wai te pastor ngasngo kum banga tit ye ki jingkang nar jong ka beneng bantuai honi ublay uba im bat ublay uba shisha bat aingu yu ublay bat ka jing duai jong ka de ka long kami ya ka jing em ka jong ni ka khana samla lapan kala pat kadai ka wei ni ki khon samla jong ka balang hakini ki sngi ki khon ki jong ublay le si don nangi ki ba pet ya ka ni ka channel ha ka ni ka por ki ba don ki hospital ki ba don ha ka jing khuslai ki ba don ha ka jing pang ki ba don ha ka jing jong ka jing em ka jong pi to pi ngin shim kum ba ka ni ka breu ka shin ka shim ya ka senjam Mdei bakan ab bo ublay kata ya ka. Henry ka shim ya ka senjam. Badai maka kaban kata ya ublay. Namar day tang hang ta habo ubriu kata ya ublay. Bawat ublay kabor kami no. Kabalay ngisyam ya kani. Pi ujisu menta udon haga jingyai lenti. Syaying ka jong ujairas. Upat ba ubabut yo jisu kumbaga ong mene menta udon ha ka jingya lenti sya ka yeng ka jong ujairas le si ha kata ka jingya lenti don ki bakta ayo jisu ngimla ban len ni kata ka jing shisha don ki bab kum tengkhu met bat ujisu don ki ba ya kublai kti don ki ba ya bat kti bat ujisu henry balai ba ka jing ta ka jong ki ni ki priu kam don ai ru ka afek ha ka jing em ka jong ujisu Henry tang haba kani ka bru ka badon ka jing pang kakta ujisu usngau bakabor kami no balai kata ka ka jing kali ha ka jing kta ka bajar ka jongka yo ujisu wat da amsham la tho ya ka ha ka bible kani ka bru le si ka perta ya ka jing isnai ka jong ublay pikan mau ya ka jing im ka jong uway ni ki matla ha ka way ka nong ba ha Jericho uba kerteng Bartimeus ha ka jing ha ki lenti ba jong ka Jericho ula syong uway matla uba ka kerteng ka jong u Bartimeus ha ka jing ha ki sound ki ba per ha ka jing hala ha ki jing tem haki surok ba jong ka Jericho ka ka ba pelong ya ujisu bu sange bu sngau ya ka jing perta ka jong u Bartimeus bat kata ka jing perta ka jong u ka dei ko khon u debet to isnei yanga dei ka ni ka jing perta ka jong u Bartimeus ya ka jing isnei ka jong u blai ka bala pelong ya u blai bu sange nakabaya lenti syakmat bat le si dei ka ni ka ju kaba pelong ya ujisu bu unsngau bakabor kan mi no namar balai baka ne ka breu ka perta ya ka jing isnai
kajong ublay. But day kani kajing isnay kan kaba unor wa siya mensimu ong jing isnay try nga kerpat klem kerpat ngamla siya jing isnay ay ko kenran ngan yap lemyo yaka. Day kata kadaw lesi habakani kabriw ka kata yo Jisu kapor kami no. Kai ka bangasiyong tanat kat bau Jisu udang kali ya kani kajing kali kumba ong kisenran mentan bakat uni upat ba medang kali menu bakta ya me bat kat bau Jisu udang yang banskan keleng saudong menu bakta ya u dan ki commentators ki baong ba Jisu ulatip menu bakta yu henrei ukwa bakani kabriukan mi syakamat dan pat ki baong ba Jisu dan jingtip ai mano bakta yu namar kumubriu dan gajing tip ai ruem kam lele lada utip ne tip kata kasyong hau ubadon hakatokopor Henry kadon tang kini lai teli ke ai ka bangasyam ba anda haba kani ka briu kalawan syakamat ka banengkong ngisyam kadai bakawan hakmat jong ujisu da kajing syepting bat kajing kenyo kajing syepting bat kajing kenyo ki khun ki jong ublay ki badon hakani kapor ki bayo sngow yakani ka khubor hakan nukur kom ngi wan hakamat jong ublay ngi wan em hakamat jong u da kajing syepting bat kajing kenyo kabaar ngi syem ka ai ka bakanik kabriu ka bayo ya kajing penkhia kale kani ka kantai ka badon ya kajing pang mi snam lakat arsnem tang bakawan hakamat jong ujisu da kajing syepting bat kajing kenyo kawan hakamat jong ujisu da ka baka demngong kabamut kawan ban mani ban dems im yo uni ubalale ye ki kamba hakajing im ka jongka bat kabalai kabakani kabriu kale kadai kalaya thu ho ya ki jing shisha baro bat dan syo ka wairu kabakani kalong kami ka klem ka kani ka kanthai ka klem ya thu hau Jisu singa bahas ngap yang ai kini ki line ke bangatho habangi wan hakamat jong ublay da ka jing syepting bat ka jing kenyo ba ublay ulong ubahok dai hang taken bangi syem ya ka jing isnai ka jong ublay habangi wan bat ngidem ngong hakmat jong u da ka jing mani bat ka jing yaro ba ublay ulong ubakoj dai hang taken bangi syem ya ka jing ai ka patap karhai ka jong ublay bat dai habangi phla hakmat jong u ya ki ai baro ya ka jing shisha baro bangi tip ba ublay ulong ubat tip lut dai hang taken bangi syem ya ka jing it ka bamayan ka jong ublay ka bayai the sai ha ka jing im ka jonga ka jing im ka jong pi ki para banget ki badon ha ka ni kapor anda habakani ka kanthai ka lawan da ka jing syepting da ka jing dem ngong bat da ka bayat lut hau Jisu ka ai ka bangasingok tanat ba Jisu uai haka yaki lightly ki ai bakordor tam haka jigim ka joka kabaneng kong kadai ka identity kumbangila puli nadu ka dekat ka ba arpusan bakani ka gantai kamdon ya ka kerteng ka joka kamdon ka kerteng umdan batip ya ka kerteng ka joka umdan batip nangno kami nangno kawan hanrai tangkawai ka bangitip bakadon ya ka jingpang mi snam Henry anda habakalia syembat Jisu ula aya ka ya ka identity bat kata ka identity kadai bo ukhot ya ka ko ka khun jonga ko khun kamlong ka basniu bang ki para banget bantip ba ublay ukhot ya yang habat ya pi ko khun bangintip bo ublay ujonga ujong pi ublay ubahok ublay ubakhoj uday ublay ubangi khot ko kpa jongi ubahabneng dai kata ken ka identity ko bo ublay ukwa bani ai hanga bat happy kabar ka bo ai hakani ka hakani ka briu kadai bo ukhot ya ka kanthai jong ka jinget a woman of faith habang puli ya kani kadakot
habang puson ya kini kilenong kijing tho syapang gajing im jong kani gabriu ngala ban khot ya ka bangan khot ya ka kum kalong kemi ka kum ka kenthei jong ka jing het namar ka jing le ka jong ka kilong kham krau ban yiki wei pat kitugi bangi jupule ha ka bible bat lana le se lengin bu ya ka lengin don ya ka jing tho ke bakar pang syapang ka jing het jong kilong kami le se ka jing het jong kani ka kenthei ka badon ya ka jing pang mi snam khat arsnem kadai banwan hakli du namar ka jinget ka jongka kabalong mayan hadu kata-kata kabalai bat kabakadu om tang bo uji su u ayaka ya ka kerteng om tang bo ayaka ya bo u yaro ya ka jinget ka jongka henry kabakadu ka bo uji su u ayaka kadai ka jingkurku blessing uang ya ka kelet da ka basuk ka jinget ka jongpa batu long kia ha ka jing im ka jong pa ka blessings ka jing kurku ka jong ublay ka jing kurku ka jong ublay le si kam da day ka bangin dap ngin biang ngin yo ya ka jing kot ka jing khia ka jing henry ha ka jing ya lenti ka jong i hasla jong ka di ka perthai ngitep ba ublay uyayai ringkat bat nga bat ringkat bat pi tingin ong kum ba ong kani ka long kani ka kenthai station ladangan syukta tang yikirmeng jan ge jongu ngatip bangan sakya ublay unkurku yangi nagamta ka buram ka jongu amen sa sisin ngasingaw ya kaban ay kublay ya ki kon samla jong ka balang ki balay alam yangi katu ka jingruai penremen sim ublay unkurku yapi pat unang yai penon kam yapi han nagamta ka buram ka jongu nga ay kublay ru yaw ni kon samla jong ka balang u dao teiki garot ublay unang kurku yapi unang penon kam yapi kum usyakri ujong utrai na ai kublay ru yige bayadon benta hakani ka program ublay un kurku yapi baro tongin ye penmuai no ini kadi kijing seng kejungi ngi ai go ye me ko trai na mar memela don rengkat bat ngi mele alam yingi no do pastang jo kadi kijing seng kejungi hadu kani ka por bat ha bangin yami no ne kani ka yeng ka bakut ka bakentang kejung to pelat yang ini kejing kurku ke bakor dor bat ke bamayan tam kejong me bat to da ai ba kejing ai ka badap yang ka badap karhai kejong utrai jong Jesus Christ kejing it kejong ublay bok pa lemru bat kejing slok ka bat yang tam kejong mensim bakut to uni ublay ubalong lai ho uwei unlong ublay ujongi nadu minta syudaki bom cukut amen.